Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Office Jong Executive Engineer ka PHE Malkarwat Division Hag Khandai Tarik Ulaber 8,000 Kalarakhe ya ka Jal Mohatsaf ka Tamasan le ekmen na ka benta ka ka Bansdang nadu ka Khandai Tarik hadu ka Arpulai Tarik Ulaber 8,000 Bat kumjuru ya ka International Women's Day ha PHE Hall Malkarwat Southwest Khasi Hills District Ha kani kasngi lawan banishim benta da ki longkami na ki self-help group bat ki VO bapher jong kathan. Uba ake nong basaw executive engineer ka PHE Malkarwat Division haba ay jingkran uloong ba ka jing penlong ya kani ka program ka longkom shibenta ban penkubor ya ki longkami ha kabayday bat ka jing pentrekam ya ka scheme JJM. Bat ulay tu ru ba kat kum ka kandon bat ka jing batha jong ka JJM kinong kitkam jong ki VWSC sanpho na ka shispa ki de ban long ki long kami ki badai pet bat jungo ya ka jing biang ha ka bayadei ba ka jing pentre kam ya ka scheme JJM ha ka ni gasngi la yo ru ban sam mi ki khusnam shaki long kami jong ka shnong jashyar ki ba biang bha ban tes ya ko kumju ru ya ka SHG jong ka shnong sa snyang ka bajudan benta ha ka jing pentre kam ya ka scheme JJM ha po ka shnong Nangta sa penruha. Nangta saya lujur batarong kabalon hakadur. Kadai haka ane kanamba kaba Andrew Poinsan. Tapi jonta kadai Andrew Poinsan. Baro kibentang bangile John Jingwood. Ngakular bangan snutu bat ban pendan kam hok iya ka hati jaka treru kunju nganum pensat ya ka bat nan pensluru ya kiwei bagian rigin sumahok iya ka Kajal Maharsaf kaba kadai ka program Bansdang nadu aku nadu Frederick jong ni 9 March badan buat adu ka aku Frederick jong 9 March dang Sunday badan kudu Sunday Andre hagari ka state Meghalaya ka jungi katpum ka jingkutip nakibor ki bahalor nado office ng chief engineer jungi ba namar baka pratre kadai ka Sunday ngin sedang dai tarik kabadai ka Monday banten kod haka akwa namar baka kadai ka Sunday kabadai ru ka wall water day la ay tip ini bangi kod haka akwa tarik kabadai ka Monday badwin pendep ya kadai ka program Kajal Mahatsaf nado menta kendai terik pada penkot aga apply terik jong diunai mas but haba ni yo ban sedang ya kali ke program Jal Mahatsaf but namar ba nani kadai ka International Women's Day menta ngilakan baik ban khot hamtang yaki long kami na kini khasan lagi senang banyak dan tentalan batni ban rakhe ya kaneka International Women's Day mentas kumang itip ba kilok mi kidan kabenta kabasyakat na kabenta patay
Yaki longi sen bantai ya kashnong tau. Kalau kami kadai kata kabadon ya kata kabur na kabenta ban ai ya kajikai ya ki kisem kadai kata kabala ya kaban ai kajikai kababhatam na kabenta jo ki khon kiti bat kumjuru khamtam na kabenta bantai bantan baha ya ka imlang salam habis nang kitau ki joki nadu ki an ka constitution jong dari India kala ai bor kerpang ya ki lokmi ka empower ya ki lokmi ha ka constitution jong dari India ka joni bagi balengba jong kane ka jing pen kupor ya ki lokmi ha ki isi kira ya sakman lara pipek hakaliang jauh ke pule dangle mentang i bagi lokmi ikan teh ilayah syakmat lagde hakabede baka imlang salang ru i ya ka jenis mentang jauh ikan teh nak benta berwarna bermi syakmat nak benta banten bah ya ka imlang kasalang bat kumjuru haki benta ki bapher ni yaki lokmi ke juni ila yashakmat na ka benta bantrei yala ki jokikam na ka benta ban tengondur la kalong haki yigisam la kalong haki shnong githau la kalong haka imlang bat kasalang ru kumju nama kata ni kershan ni ai ya ka kershan amtam na kalian juni ki rangwa ya ki lokmi ni ai ka support na ka benta joki ni respect ya ki ko bang ikip ha ka society juni ka dai ka matrilinear society ha ka ba la simjat na ka dente kata ka ban pau bangi respect ni buram ye pi ki lokmi ikente but ni buram ru ya ka rat ka jumpi ya ka hok ka jumpi dan diwa kateng jangai dei sai ni ti jerwa agba minyo bani sampati ka tu kan ne india ki benta ki bang ni ku ni kente ya jadi ha ga jing em ga jini ya shwa mat dan ne kan penkenal shwa ya jing long jong ki khot SSG tengah tharai kente yang ne barok ya don ni SSG ya don jengi sing thu kum no ga ya kum no telun ta hasnam jengi ga SSG kila don lumba prat di SSG bat ko bai ko ga da real snam dia ha kata kasang jengi don tang kumba pra pusau teli kiyeng bat kinong sang don kumba san spa sau kendai ngot sau spa tam tai san spa tam dia agni da program selamanta kasni ke ba khot ini iwe kam tam ni kentai babon ni kide kentai yang me ni dia ngatrai nama lagi snong bagi wanang ni don ni lagi jong ke designation dan kita kikadan ke bagi ban nama tu bagi tip ke JJM ni kumbasan 4% ka ai ya kentai balong kinong ke kam bapo snong dia kumbasan mut dan saumut kita ki members jong ka BWSC dia babun kita harap jong kam aku ba kile ya kan ka field testing kit aku ba kile test ki haki telong haki snong jongi nanu wan kan ka JJM haki snong ki thau misaki shisha ya ka jingkela haki snong kum kiken thei mi da snow sarong ban yo I ba ki don ki tak sama lagi jong ki yeng bisam ki ko ki boy a yeng hasnong jongi lite namar baro ki ba ya boy snong jongi tip thrai ta ba ka kalau pa po nalor pa po lupa di telong ni penpoy sa kini ka ki pai JJM hamani trivium
inang siang luspa shusho kenya kata ka bangila donro. Dan ako share berpiro ba na sena kalian office kilatiap ya kata ba kasno tuni kelas jet untuk kasno banyo ya ka award na kata ka jingbiang jong ka but ka jingla jong kinong song banya trailang na ka banta ka jingpene pensa jipenkoy ya kasno gatao. Ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya pimenem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka karkom im jong diri undai langit ndagi beriu klia be kata ka kum ka juk ka bamta kan kanduk kani ka jong man barim bon ki ai baro ki bale uman barim ki ladu